Kumta parlok ke kebacia ya ke jela Meghalaya jongi ki Kynnah ki syarabor man kesngi hak ne ke jela Meghalaya jongi tang menta lawan ka khubor ba ke Kynnah kenthe ke bandang kan news Snem kerta ka leja Rngai ke kebacia ki khubor jongi Kynnah ki baca ki dangwan man la kesngi wad ya ke kes jong ke to ke Kynnah khat sau Snem kerta ru ompat la ban penbej hadu menta Kawei pat ke kes kala pau perthei ba Kynnah khat sau Snem ka rta ka jar Rngai ke bacia hakane ka jela Meghalaya jongi ka kerteng jong kene ka Kynnah kenthe ka belaja ka de ka sibinia Mawlai kene ka Kynnah kenthe ka leja Rngai naying bat kampat wan phai hadu menta kene ka Kynnah ka leja Rngai nadu ka por kumba lai bece janmet jongka khat artri kiba haying jong kene ka Kynnah kenthe kila ujor FIR Mawlai police station da ka ban pau ba ka khun jong ki kala jar Rngai nadu ka khada tarik baladep kiba haying jong kene ka Kynnah kenthe kila ai ya ki phone number bar la da don manu ba yo ya kene ka Kynnah hangno dekin snau bha man phone how now number phone